Hello guys, welcome back to my channel. Mynta sngi em ngi mut ban ïa leit thung sohlah. Ngi ong thung sohlah, snem ong thung phan. Peit wat phi la and then ba bun ha. Ha? Ne ba bit. Chem ba da poi sha lum ma. Ma. Ina te. Tai. Ïa ri kham rang her pen. Tai. Lyngba kane. Di ka lum jong i stai ben thung sohlah. Abi an ne. Thi, thi kong kong. Ngi la poi sha lum. Phi mi he ba chi sohlah ban thung. Hap jied ba hap jied. Ki bym long ruh ban thung. Ne ba long ban thung. Sakale kale, oh, sakale kale. Sakale kale, oh, sakale kale. Kale kale. Do sha kha kha. Do sha kha kha. Happy belated birthday ma. Asha. Asha, sam shibit. Sam shibit eh. Ayang awi. Ayang sa ai da dawan uba. Bai. Mane khlung madi birthday mane ne. Mane ïa thung sohlah am ta shane. U da san men noh sboh ne noh sohlah. Hap ti thli shu kumne. Ti. Ti. Pynmih khmat strong. Pynmih ka pyrthei. Pynïang maha me khmat strong. Khmat ni sohlah. Hai, u dia pynmih khmat strong. Mila me da yu, wat shna ra kati. Le bun kam le. Te sohlah pynïang maha khmat strong. Oh, u khmat strong ma, ju di shapoh ma, ïa i. Ïa i. Kane ka khun em khun briew kaba triem ha thung sohlah. Te sa ka rukom bu khmat ki bi strong. Triem ba kane khun. Mane ka sboh shu pdem. Iko ba pdem ngar da pe. Ti ke. Ai kumne kin hap noh dawai. Shi, ti, lai, trai. Ho, ma ngi kai me tu apa? Kai, kai. Hakawi. Kai kumne. Pro da na thung sohlah. Ai, ai. La slap. Slap. Ba, ïoh na kri kumti thop ni. Ba dei ba shu leh kyndeh hi te la de. Leh kyndeh te ti phi. Shibit. No, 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 leh nang dawai ïoh. Da nang noh dawai em. Sa pud sohlah khoi. Wa leh nang, wa leh nang. Oh, 30. Thong li bitir nyong ta ing khot nyo. Ai la slap pe thi thi i ka khyndew la chi lut. Am ngi ïa. Thung bai. Aw ngan noh hi nga dawai leh nang. Peit. Muja nga thi. Kong kong asit cha. Sedap ma. Ka shalom ba bang hama. Sngew shu sa ba churba ta. Tei, ha tei, ha lum jingtap. Di sha mai, ha free. Ni di sha. Ha free bat. Chubila. Di sela ri. Paling ngar ba jar ri. Saya kata mana ada free deh. Tara paling apa mai? Deh. Chubila deh. Hap slap. Por slap, por sendor, por bam sendor. Peit, hap slap. Ka sha phi la dei tha khot ba hap free kan. Peit free. Ba heh, ba heh, ta ka daw ni hap khlieh smen ïap. Pur. Pur, peit phi. Hei, hei, hei. Peit phi nga ruh. Uf. Nga ruh, nga sang nga ruh. Ngi wan lum, hama ngi la sa kut hangne. Nga ba la hap free ïa la kira. Di, peit hangne lei khrai rai rai. Peit. Di. Di. Kecil peit. Pai ki nongïarit slap kri. Ïarit kri. Sam na wat swa. Sam na. Sam na kin. Don ka sem he, ïarit slap. Leit noh sha ïing noh ba la jur palat u phri. Tam long sha rem thung sohlah hap leit noh. Sa khyndiat. Slap ha. Ïa sha rem so thaw ba la jur palat u phri. We have to go back. Bas ha jingshisha ma. Rem de ba slap em ler ha. Pesa u phri rem he ba he de le. U dei na kti mane u plak ni ha pang ha ei. Iki bai kre pa shno dem. Ngi da la extra mi su thaw su da. La ïa chie to ma ka enjoy pat. La ïa chie ba ha phri to ma ka enjoy pat ki bai. Bye bye, see you all in the next video.